So ka jingkerpat ka long ba nagalang jong amo ba Arnold Sengkeli ba ka don ka jing kumpanhap ya ka wallet pisa jong nga. Ti hapo jong ta ka wallet pisa ka don ka kikot patungkam ki IP ki pan card ATM nang ta ki license nya kali nang ta ki we ki don hang tu. Ti ka jing hap ka long menin janmet kumba kandai beje nadu namarngar sadu umdan de kalen ti marngar umdan. Kan bang adang wan fai na nung po. Gino ki ba yo lane ki ba lap ya kan ya kita ka kamar ka banga panja sebab pon fai bat pun hau numbar jonga ya u bangala ai hang ne bat pon sa ai buskit ya gino ki ba pon fai